kejanmit ke bahaya pi Khep Khynnah baroh. Perhakan ni kepor ngi pediang sngewbha ya pi baroh ki parabangeit ki balak benyadan benta bak kini ke Jingiaseng Plie Ka Children's Week ke Balang Presbyterian Mawroh. Ngi I Blei Children's Week ya pi baroh bat ngi khot sngewbha ba penyadan benta lang haki program ki ba per jong kani kata yo link ba ke YouTube channel jong ke Balang. Ni aingu U Blei U bangi yo e kani kalat ban rakhi e kani kata yo kerpang jong ki Khynnah. Hoon kum ka Jingiaseng Khynnah ngim yo ban rakhi e kani kata yo kum ba julong ban nganget pi ki Khep Khynnah ru pidang ken mau em kum nungi jurakhi e ke Children's Week ngi yo banya le kai ki ba bon tili ki jing le kai de na em ba kum juru ngi yo banya shimbenta ki program ba per hapo jong ka yeng mani inde ha kani ke snem ke jing rakhi Children's Week ke jongi kalong ka ba compare namar nakadaw jong kani ka klam coronavirus. Ti Henry ngim du jing Kmen ban ngi aingu U Blei Bu pli pa ya kani kalat. Ngi sngo ban aingu ru ya kita ki riu start jong kani ka perthai mo bu Blei la ai ka jing start haki ban penmi ya kini ki bor ki kor ka juk ka minta ka bangi ong ka technology ha ka bangi yo banya senglang ha ka Jingiaseng ki ba per da ka bangi shong ha yeng ba ngi pet link ba ki YouTube channels la ni link ba ki local channels. Tiha kan ni poru ngidap ke Jingiaseng Kmen bingi yo ban ya rakhi lang ya kan ni tayo le Kmen jong ki Khep Khynnah jong kan ka Balang ke jong ni hang ni ha Mawroh. Bangi khot sngewbha ya piru banya shimpenta shirhem ha kan ni Jingiaseng nadu ke basdang haduk ke ba kut jongka. Ti shwabinya ya chaprang tunginya pendam ha ka jingduai tunginya duai. Kukpa jingi ubah beneng hakani ke janmit try ngi wan hajan jongmi ba ngi dap da ke Jingiaseng ka bakrau mi try ba mi melong U Blei ubam ju ino yangi U Blei bakrau Blei badonbor U Blei ubayu I ki donut ki jongi ba ngi don kata ke jing trang ba ke jing angnut kum ke Jingiaseng Khynnah ban rakhi kani kata yo ba ngi aingu ba mi peli kani ka lat ken try wa ra kalong ka ba compare ha ka rukom rakhi jungi kani kata yo Henry pa bi ngi aingu ba ngi dang yo pat ya kalat ban le Kmen ke tribe i ban kan mau ya mi ban pedan burom ya ka kerteng ke jomi kum ki Khep Khynnah ken jisu bi yen ngi duai kerpat nomor kata try ba menang sngewbha ban yai the i jing kyrkhu ki jomi yai don ringkat bat ngi ling ba ka jing rakhi ke jungi ken ke tayo hi baroh ka we ngi wan ban buti ami ka we ka program ka bangin sa pendep ling ba ken ke tayo hi baroh ka we ngi duai ngi kerpat ba men kyrkhu men kentang ba kan kindalong shisha ki jing kyrkhu yang i pi wei ki Khep Khynnah ki barit kam tam ba yang ngiru ki parabangeit ki baya shimbenta ha kan ni katayo bar kum juru ngi duai tra la dalong kamon ke jongmi tu sngewbha pli kalat kalenti yang ki Khep Khynnah ru bangin yo ban wan biang sa shisin syaka yeng ke bakentang ke jongmi ban penlong ye ki Jingiaseng Khynnah bangin yo banya shimbenta lat lut ka yeng ke bakentang ke jongmi bakat bangin pat yo ikata kepor ya rab yang ngiru bahaki yeng kisam ngin don ya kata ke jing shit rahem ken tribe it bada ke jing penchat bor min sim baku ujami ngin nang la ken pa bi it banyai syakri yam yam pendon buram yami bad ban om kelet yami lenter ke singi ke jing em ke jangi ken try shim ke buram ke jingu ke jing ro tang shaladi ngi bukti ya ken ke program baroh ka we ke sang ti blei ke jami bad kum juru ya ken ke tayo hi baroh ka we ha ka kerteng jisu ngingu ngi dam ni pan bangi pediang da ke jinget ru ha ka kerteng jisu Christ menta du ala kataru amen. Tiha kini kepor nginya yo banya shimbentalang ha ka banginya yo ban ruai lang banga kerpat ya ka praise and worship team jong kini ke janmit bakan yalam ha ki jing ruai bar on dep kini ki jing ruai ka kerpat ya i Mr. Banchan Miki pertu bin sepuli nak ketien ke jong U Blei but i Miss Iba Shimti nong tudu ibansa bu haki jing duai. Ki Hep ki baroh ha kani ka por na khot sngewbha pi pa phine shimbenta lang bat ngi phine ruai namar kani ka singi rakhi ka ta ka Children's Week na ma khot kerpat re pi we phine shimbenta lang i bat ngi pa phin bur ki action so ni tu ngi ruai. Balang Syiem jong Blei U ki hana ban rai kom musim bebe Balang Syiem jong Blei U ki hana ban rai kom musim bebe
Gospel Matthias lenang barpsa du khot ba nyaw bat nek sam lenang bakandai puai du khot ba ar tien ki ba ongkune na ba kenja benreu kanyangi le ya kenja benreu bat ke himaru ya ke hima bat kin long ki nem sneu bat ki jing yap temru bat ki jing knyo juma hashibon ki jaka ngan ong supang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublei jonga ubang shania na benta brom blei aman. Dong ini doai. Ku kepacungi ubah neng ni wan atrai sa sin hakani kanok pai sngi. Ban ai ngo emi atrai na benta ke ka bemela kyrkhu yangi atrai kini ki sngi ki yo ki benai ki bela dep atrai. Wat lang don hapadeng ka jing pang klam atrai. Henry mela plela dingi atrai man pelong kini ka jing pli atrai ya ka children's week atrai. Mila ai la dingi atrai mi ai bor dingi atrai ban wat atrai ki lat ki ban inyo ban pelong atrai kini ka opening service ru atrai na benta ki khna atrai jong ka balang aduai ru atrai na benta ki khna jungi atrai ki khna jong ka balang atrai ki ba om shem la yo atrai ban wan hakayeng mani atrai ban ya shem benta lem atrai kini ka jingaseng Henry kyrkhu ki atrai bakin shampang atrai ka ktien ka jingi kai ka jong me atrai namba kini ki service ki ba la ban bayang atrai na ka balang atrai aduai ru atrai na benta ki nong lam atrai jong ka Jingiaseng Khynnah atrai bangin yo ban pendep atrai ya ki kam baroh ki jongi atrai klem jing penthut hang no ru atrai nang ai boring atrai wanum I ingi maroi atrai dang penshai ru ingi atrai ke bangi ha ban pele atrai tang kini atrai ngapa na me ha kerteng Jesus Christ utrai ban open imjing ru lakarta amen. Ngiai ku Blei ya ibanchan miki pertu ba iba shimti nong tudu kibala pendep ki benta ki jongki U Blei Un kyrkhu ya pi ba hakani ka por nginyo ban ngap no ya ka wake special number na I Mr. Wan Kerpang Donmon but onala dep kani ka special number kan wan sa ka jingpen bena but hadin kata nginyo no ban ngap ya ka jingkren halor ka team jong ka children's week ka snam hajar arpo but ka jingpli ru ya kani ka week ka team jong ka children's week hajar arpo kalong U Blei ulong U Nongiada Jong ni ya ka bala pensyong nong rim na ka jingrai sam ka bakandai puai but ngidap ka jing Kmen ka bakraw hakani ka por bangi don hapadeng jungi ya I pastor I jongi hi I Reverend Lyndan Syiem iban sa kren halor kani ka team ti Hep Khynnah sngewbha ban sngap ba cha skor bha mo ba pinna ban sngau thu kamut ayu kani ka team ka baong U Blei ulong U Nongiada Jong ni pastor ngi pediang sngewbha ba ai ku Blei ya pi ya ba pila kloy banwan hakani ka por bat ngi nget ba U Blei Un pendan kam penchat bor pi ba ka kubor ka bangin yo sngau kanda long shisha ka jing kyrkhu yangi ki Hep Khynnah baroh ba yangi lang ki ba yashim benta hakani ka jingaseng haki yeng ki sem ki jongi nginyo sngau ya ka special number kan but ka jingpen bena but ya ka jingkren ya ka team ba ka jingpli ya ka week. Promise you have given has ever
no evil, no power is stronger than you, no mountains, nor any ocean, no prison is stronger than you, no sickness, no evil, no power is stronger than you, no mountains, nor any oceans, no prison is stronger than you. You are my protector, my shield and my cover. I will run to you. 'Cause you are my protector, my refuge, my strong tower. I will run to you. I will run to you. 'Cause I will run to you. Namun tak keburan belai, amen. Kani kalong ka jingpin bana kum ki hep ki baren nginyo biang ka program ka balasai ka singi ka khatsan tereng ubanai ba khat arjar arpho ha por nyo buje janmiet ka program kalong ka sing festival conductor in long miss FL Nong Pure nginyo police dang bat duai na miss Evelyn Melimngam nginyo male solo na Master Richmond Wajri female solo na miss Lapinbiang Rinja Duwen nginyo na Mr. Sambor O'Neill Karsakno but Miss Ibalamon Mika Karsakno Mix Tayu nginyo na Miss Rida Care Miss Rila Akor but Master Wankit Bok Nong Klau nginyo ya group song na Miss Medari Shisha Karnayor but Parlong special item nginyo na Miss Pinyo Mika Lingdo instrumental nginyo na Miss Elin Nongrom but Parlong special item na Miss Lyndan Syiem but Kyrkhu penwai. Tekum ki hep ki baren nginyo biang program ha khat nyo tereng banai ba khat arjar arpho ha por nyo buje janmien ka program kan long ka Bible study inong yalam inong vice chairperson nginyo jingruai lang police dang bat duai nginyo na Miss Damapi biang ringhang nginyo ka jingpin bana ban ai ka Bible study in long Reverend Eljana nginyo ka jingruai lang bat ka Jingkhu penwai kini kilong ka jingpin bana kini ka por ku Blei Sibun. I chairperson Jingiaseng Khynnah, I Miss Evenika Lingdo Nongpur, lembat ki wei pat ki nongkit kam Jingiaseng Khynnah, ma phi ki hep ki barit ki balong ki khot Jingiaseng Khynnah, Balang Presbyterian Mawroh, ngai Blei U baroh, haga kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bad u nong pedim jongi u Jesus Christ ke Jingkhu Blei U ki hep ki barit ki ba nakiwei pat ki Jingiaseng Khynnah nakiwei pat ki balang nrei ki bala ban don rungkat bat ngi ha ka ni ka Jingiaseng bat ngapen pau ka jing sungu ko ba kraw na ka benta ka ni ka lat ba phi aya nga ban same ka khubor na ka khtin ka jong Blei ha ka ni ka Jingiaseng Plie Ka Children's Week arajar arpho ha ka ba ka theme ka long U Blei U Nongiada Jong sam khandai phuai ong lang bat nga hebret U Blei U Nongiada Jong sam khandai phuai ki hep ki barit ngalayo ban kren bon sin ha ki Jingiaseng jong ka balang bon sin ha ki Bible study jong ka balang bat katu kat ni sin ha ke Jingiaseng samla jong ka balang henrei empat jukhot yang menu ru ban kren ha ka Jingiaseng Khynnah mantaka singa Kmen bha namar bangayo banin kren ye phi ki hep ki barit ti shwa bangin poi ka khubor na ka khtin ka jong Blei tongin ya pendem lang ha ka jing duai ya khabrib ken baroh kukpa jong yu bah beneng ngi aingo ya me ba meladon rengkat bat ngi ka ni ka Jingiaseng haduk menta ngi kerpat ba men yai don rengkat bat ngi ba men pensyai ngi da ka bor ka jong men sem ba khot ya kini ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru
haka kerteng ke jong utrai baru nong penem jongi u Jesu Kris. Amen. Kasam ke bakhandai puai kade ke nongrim jong ke thim ke jongi u Blei U Nongiada Jongi. Ngimtip manu balatho yakani kasam namarba umdan ke kerteng jong unong tho hangte halor. Tang bangitip ba une unong tho ulama de ke jing sumar sukher ke jing da ke jing ker ke jong Blei ha ke jing im ke jong u namar kata u plasai ba u Blei Un sumar ya u bat yang ilang baroh ha padeng ki jing ki bangila bani kendu ha kani ke perthai kadkhot ka baning kong bat ka baar ka ong utau ba shong ha ka jaka bari jong u ba hakli tam unyo yaine hapo ka jingka jong u badan bor baro ngan ong sapang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga u Blei jonga ha uba ngashania unong ruai sam hangni ukren sapang u Blei bau de bahakli tam pitip ne em ki hep ki baret bau Blei ulong halor baro usen shar halor ki ei baro ha kane ka perthai bad udai ma uru u badan bor baro mdan manu ba kham khrau ba kham khlan ban ya u Blei u jongi ti ngi pat ngi ri hapo ka jing kedup ka jong u Blei yangi namar ba u Blei ulong ka jakari ki hep ki baret pila jule kayari pi jule kayari da don ki por ba pimyo ka jakari ka babiang tang shipang kila alap ya pi Henry haba piyo ka jakari ka babiang bha kita ki bawat kila wan ban wat ya piru kimlap namar balai namar ba ka biang ka jakari ka jong pi hagaju ko rukom hep baret lada u Blei ulong ka jakari jongi lada u Blei ula taplup yangi daga jing sumar ka jong u kila ban wan kinong shun kila ban wan kiba persha yangi henrei kinum la ban job yangi namar bangi don ka jakari ka biang bha bat ka jakari jongi kalong utrai uba u Blei ngan ong sapang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kut ka jonga ka ikani ka kut kadai ka fortress ha ka ktien pareng ngin pen ka dur ha ki screen ki jong PEM ya kani ka fortress kani ka kut kani ka snong ka balaker da ki kenro ki ba jerong bha ki kenro ki ba jerong bha ha ki por men shua ba ki wan ki nong shun ha ba don ki kenro ki ba jerong kinom la ban job ya kata ka snong kinong shun ki wan rengkat ki wat ki som ki sti ki khnam ban siat ya ki brio kata ka snong rei kimla namar bala ker ya ki de ki kenro ki bejrong bat ki kenro mau ki barben bha namar kata ki lajim na kita kinong shun kumjo u Blei u jongi ulong ka kut ka baskem bat ngi shania ha u Blei ba unya dayangi na kinong shun baro don nong shun ka jingim ke jong pi ha la fi don nong shun ken mau ba u Blei ulong ka jakari jongi ba u Blei ulong ka kut ka baskem ke jongi kadkot ka balai ka basau ko ongkum ni na ba un pelat ya me na ka shang khawya jong unong riam bat na ka jingyap khlam ba pen sneu un tap ya me dalaki sner bat hapo kitap niang jong u Blei te kitap niang jong u Blei menyo re yalade ka jing shisha jong u kan long ka sti bat kati ba u Blei un pelat yangi na ka shang khawya ka shang khawya kami eki screen ki jong pi ka shang khawya ka de ka kenja ro ka kenja jar ka kenja net ha ka tien pareng ha ka ba ki kemi ki sim u nong thap sim ulet ban bu ya kani ka shang khawya ha ki jaka bawan ki sim ko mapanthor ka ba lani ha kentem sho ka ba bat kin dawan ki sim bapli ki shakem ha kata ka ru ha kata ka jar ha kata ka shang khawya henrei haba u Blei u don rengkat bat ngi un pelat yangi na kata ka shang khawya jong utau nong riam u Blei un pelat yangi ka bamut na ki jing ke bangi kendu ha ka jing im nang taun pelat yang iru na kajing yap klam bapen sneu ka kini ka klam ka bangi kendu menta ka deka COVID-19
Kade ka jingpang kabala sarya ka perthai baroh kawai bat ngide ban yada yala di na kani ka klam ngide ban deng mas kabangilet chigi jakapat ba ngide ban penjenga yala di iwei na iwei menta tingam deng mas bangadon hang di marubai ngayeng bat ma pipi jengai nanga ten reding ya jante mlong bayok ka pur kani ka jingpang klam nang tangi de ban thet ketibun sen da ka sabon bat ka lani ngilak ban penon kam daka sanitizer nang taswa bengin rung haki jakapat ba ngide ban thau ya ka temperature ka jongi kini kilong kilat ban ya da yangi naka chingpang khlam and repeatim na halor kini baro halor kini ki jing persang ki jongi manu baya da yangi ki hep ki baret manu baya da yangi mapi ki kimeki ki pa jong kini ki hep ki baret dei u hot u dei u blei u baya da yangi U Blei U yada yangi na ka jingyap klamba pen sneu. U tap yangi dagi snare ki jong u. Pi la jui ka siar ka kemis siar ka ba kedup ya lagi jong ki khun hapo ki tap nyang jong ka. Daki wan ki nong shun daki wan ki nong yele kani ka kemis siar ka kener lagi jong ki tap nyang bat ka kedup ya kita ki khun siar. Balada wan manu banturu kamju pelat ya kita ki khun siar. Nedon ne ka kemis siar ka baong kilit nyok kini ki kun siar ngatangam sumar yala di tengah ngalalej ka kemis siar kam jule kumta ka kedup bet yala gi jong ki kun siar ki nongsun ki lak ban wan banele persha hendrei kani ka kemis siar kan yap na ka benta laki jong ki kun namar ka it ki hakaju kurkom u blei u it yangi u kedup yangi haki tap nyang gi jong u kadon ketu ka jingong ngalakli Jisu katno me iet yanga tiu Jisu ula kener lagi jongki kti bat ula yap halor ka ding pina kalbari haba ka pop kalawan banelek persya haba ka jing yap kalawan banelek persya haba ka jing sniu kalawan banelek persya haba usoitan lawan bantur persya u Jisu syempet no nangi kumni henre u Jisu udon bat ngi kener lagi jongki kiti kudup yangi bat ula yap yapli nakabenta jongi halor ka ding pna kalbari namar kata ngila ban ong ba u Blei ulong U Nongiada jongi namar ba u Jisu Kris ula yap yapli nakabenta jongi halor ka ding pna kalbari nang ta u nongruai samu ong ru ba u Blei ulong kasti bat ka ti ba nang ta ka khot ka basan ka ong menom shepting ya ka jing tre men met lemne na ukhnam ba her men sngi na ka jing yap khlam ka ba ya ka ba dum lemne na ka jing penjot ka ba penjot men sngi kini ki jing trem kini ki jing pen shepting ki bawan ki breu ha ka por men sngi ha ka por men met nginom shepting namar ba Blei ulong ka sti ka jongi pet ha ka khot ka ba sao la ong ba u Blei ulong kasti ba kati ba ka shield ha ka ktien pareng ha ka de khot ka ba san pat la kren shapang ki khnam ki ba her mensngi habadon kasti baniada yangi lada siat ki khnam ki ba nep kat no shibun teli kat no ru kata kasti kan yada yangi ha ka ju kurukom u Blei ulong kasti ka baniada yangi na kini ki khnam ki jing sneu chongani ka perthei pinget me kata hebaret pinget nem ta ong lembat nga u Blei ulong kasti ka jongi ong u Blei ulong kasti ka jongi to ka de khot ka nyo bat pra ka ong kum ne ngap ki heb ki baret hasenda jong me shi hajar kin kalon bat shipo hajar hagakti kamon jong me henrei kanumwan hajan jong me tang dalaki khmat men khmi bat men yo ya ka bainong jongki bomman ni yo ba ha kani ka perthei kandon ka jingale ha kani ka perthei kandon ka thma ha kani ka perthei kin don bet kinong shun henrei U Blei Un yada te yangi ki shi hajar kin kalon ki shi po hajar ka ti kamon jongi henrei U Blei Un yada yangi bat kita ki jingyap bat ki jingyap them kinumwan wat tang hajan jongiru hot ngi de ban sumar ya lade naga jingma jingmen saw hot ngi de ban sumar ya lade naga jingpang jing shitom hot ngi de ban sumar ya lade naga jingpen shoy jong soitan
Henry kenmai kini Hep baret ba U Blei ulong U Nongiada Jongi, U Blei ulong U Nong Suma Jongi, halor baroh kini gijing persang jongi. Bat ngin yu iru ya ka bainong jongi baman, ki beri ki bawan ban lek sniu yang iken, kin yo la ka jong ka bainong, kin yo la ka jong ka jing penshitom na U Blei. Mdai ba mangingin penshitom eki, mdai ba mangingin penhiar keput eki, Henry U Blei hi un penhiar keput halor jongki. Pitip ne u nong shun u bakrau du jongi, u nong shun bon banelek persyaingi, udai u soitan. Orang kata u soitan. Barhabuan banelek persyaingi, umut baun job yangi, u khun benriu. Henry u Blei u ya dai yangi, daga kti kamon kabadon bor ke jong u. Barun ai ka bainong ya u soitan, barun sabret ya u soitan ha du job. Pait wat so thuk bakla ban ong ba hadu jok usoitan un penshitom ki breu ki bas neo usoitan hi aladi un sha penshitom ha U Blei namar ulayat ha kalenti jong jing sneo lembat kita ki bas neo ki breu ki ba kentat ya U Blei te ka bainong kan wan ha u bomman ka bainong kan wan ha ki bomman kata daga kti ke jong U Blei daga jing penhiar keput ke jongi. Nangta kira khot kendai bat chipau ki ongkum ne nabame atrai melong ka jakari jonga sashi sin wong biang bau Blei ulong ka jakari mela penlong yo bahakli tam ka jakashong jong me kanum ja ka bas neo ya me lemne kanu ka jingyap them kanum wan hajan ka yeng jan jong me sashi sin siapang ka jakari U Blei ulong ka jakari U Blei ulong ka jakari U Blei ulong ka jakari jongi ko ki Hep ki baret ka ubania dayangi na ka jing sneu baroh bat ngi namar kata ngin ri yala de hapok ka jing kedup ka jong U Blei ngin ri yala de hapok ka jing kedup ki tap niang ki ba iet ki jong U Jesus Christ ladang ile kum taken kabasniu kanum jayangi bat ka jingyap temru kanum la banwan hajan ki yeng jan jongi pi hakatu ko por ki briu ki sa haki yeng jan hakaktin pareng ki ong tense ti menta tingi shong haki yeng ki bala sngewbha dan na preng jong pi ki ba shong haki yeng bala sna daga dobilat dan na preng jong pi ki ba shong haki yeng ka ba daga biar bat batap daga tin to lakum nu kum no pi don ka yeng ba pin shong pin sa Tien Raymond Shua kisah aki yeng jan. Uang unong ruai sam hang ni ba ka jing yap klam bat ki jing shitom kinum la banwan namar ba U Blei ulong ka jakari jongi. Bat ka dekot khatwei khat ar ka basultanat bahate ngan pule khat lairu ko ongkum ni un hukum ya laki angel syapang jong me. Ban sumar ya me kilenti jong me baroh. Kin ra ya me halaki kti bayo men jentut la ka kejat hau mau men yu haloru sing baru sing po yau sing samla bar yau besen men yu roj hapo selajat ani kat kini ki jingkular ki bangi yo sngau nagaktien ke jong Blei ki angel kin yada yangi ki angel kin sumarengi hakalentia jongi don na preng jong pipi perkat ba ki angel kilong kham krau banyangi bangi de mangi ban buram ki angel ka Bible ka hikai ba ki angel ki deban buram yangi ki banget hau Jesus Christ kumunong penem ki angel ki long ki syakri naka benta kita ki ba yokmat ya gajing penem ka jong U Blei ken mau bhai kata ki angel ki don ban syakri yangi ban sumar yangi ban yada yangi baru Blei un pa ki angel ban sumar ban yada ya pi ko ki Hep ki baret Kendra yang kiti gijongki bayok ngi jentut hau mau. Pitip nem haka jinglong kena kan teng gila mare kum tu ngimpet ya kalentia ngi kum jentut ngi kum ur le sing gila ban hap syariat. Henry pitip manu bayada yang ngi bangim shem hap syariat. Udai u angel jong U Blei. Kidai ki angel ki jong U Blei. Lani hateng pila banang syongkali bat kadon kekenja aksiden nang teh khmat bat le se kali jong piru kala ya kumil ala ban tengko dan tangba jayu syua ban tengko dan manu bayada baka kali jong hikam sim tengko day manu day ki angel jong Blei ki bayada pi ko ki Hep ki baret nakata kadau ngim day ban duai ya ki angel henringi de ban duai sha U Blei
mo duai shau blei bon pha ya ki angel ki jong u ban ya da yangi pinget ya ki angel ho kum ki khon kristan ngi de ban nget ya ki angel bakin ya da yangi tamam don kam ken ban duai shi ki angel ban ko angel to ya da yanga ko angel to ya rap yanga duai be shu blei ongko pa jongi bhabneng to pha ki angel ban ya da yangi namar balai ka thim jongi ko ong U Blei U Nongiada Jongi nangta lakularu bangin yurot ya usenpo bat ya u sing samla ani kat kene ka kular na ka khtien ka jong Blei kabamut ba ndakiwan kinong shonru hakadur jong u senpo buima lane ka dur jong sing samla ru U Blei unyada yangi bat ngin yurot ru But pitim dem nado ke kitab Genesis ladep bani thu lupa ba un sawan ukhun balakhana ka breu mo uban sa yurot un sa yurot ya u syaitan un sa yurot ya uta u baman but mangi ringkat baru Jesus Christ ngilong ki nong job halor syaitan sengap sakendiat ki hep ki baret ngi sa salai teligi dekot Namar ba ulabu ialah ka jing iet hanga. Namar kata ngan pen im ya o. Ngan kentiu sajrong ya o. Namar ba ula itho ya ka kerteng jonga. Kini baroh ki jingkular ki ba ngalakren baroh kata kilong nakabenta ki ba nget hau blei bat ki ba itho ya o bat ki ba pediang ya u khonu jong u blei u Jesus Christ. Pitep na me kata Don ki ba suthu bakla bakani ka sam khandai phuai ka de salon sar na ka banta baro hendrei kani ka khot ka bakhat saw ka yathu yangi bakani ka sam ka kran kerpang na ka banta kita ki ba ithu ya ka kerteng jong ublei kita ki ba pediang yau Jesus Christ ko munong penim na ka banta kita ublei la ai kani ka sam khandai phuai namar kata ki hep ki barit ngi de ban ple la ka jong ka do not ban ayu Jesus bo unrung apo do not jongi Mentangil ajan kenika sengi Christmas mo kibiri kila sedang ban tem jing tem pila sedang ban penitenat ia lagi jong ki yengi sem ngi jurwang yong tu wan hadok no trai jisu don jaka hadok no jonga haba don jaka hadok no jong pi nam tau jisu don jaka ru ye pi hapok ka jakari jong blei lada don jaka hadok no jong pi don jaka ru haga jakari ke jong blei ken moi kata nganong biang Don jaka ne ma do no jong pi lada don jaka ka do no jong pi yu jisu don jakaru ha kata ka jakari jong blei na ka benta jong pi kid khot khat san khat riu ki ongkum ne un khot karpat yanga ngaru ngan pai ktin ye o ha ka jinjar ngan long lembat o ngan pelat ye o bat ngan pen don burom ye o ngan pen hun ye o da ka ba slem karta bat ngan pen i ha o yala ka jing pen im Habangi khot karpat yu trai u blei un yo sngaw yangi bat un jubab yangi na beneng habangi don ki jing kino ki jing la school la hayeng la bat ki paralok hakano nu ko jinjar khot karpat yu blei un yo sngaw un jubab ye phi barun ai ru ya ka jubab kaba nang tenaneng bat ka kular kalong ba haka jinjar ngan long lembat u ki hep ki barit yo pi perkhat ban la long kristan nginum ma chu gi jing jenjar kam long kumta uji su la dep krente yo nes khan riu le nong khot lai phulai ha ka ni ka perthei pin yo ka jinjar hendrei wat shep ting namar nga ngala job ya ka perthei uji su la job ya ka perthei namar kata ha ka jing jenjar undon rengkat bat ngi un ai boringi bangin la ban job ya kata ka jing jenjar baro But tang bengin job ega jing jenjar an pen don burom yengi ka burom ka jong blei kan ting shan ling ba ka jing im ka jongi tang ba ulong U Nongiada jongi kumba ong ni ka team ndre udai ba pen don burom yengi da ka jing le pla ka jong u ngan pen hun ye u ngan pen hun ye ka ngan pen hun ye ki hep ki baret da ka jing bhasbun ka jong u blei ka bana beneng da ka baslem karta da ka jing pen im ke jong u te na kata ka daw ki hep ki baret ngim de banda shep tieng than mo haba ngi i ki ni jing akani ka perthai ru baki wan
khot ngi de ban ya daya la de ngi de ban sumare la de ringim de ban da shep ting than namar ba ngi don U Blei U ya daya ngi don U Blei U sumar sukheringi ngi don U Jesus Christ ubala yap li nagabanta jongi nagabanta jong phi nagabanta jong anam ta kibre baro akane ka perthai ban pelat ingi nagajing sneu ka jong soitan te U Blei Un kyrkhu ingi habangi la yo ban kren halor kani ka team bat ai ba ngin yo bor ngin yo man sim haga jing im kristan ke jongi U Blei naka benta ka buram ka jong u to ya ong lang bat nga amen to haga ni ka por ngin ya plie ya kani ka children's week hajar po ti haga por bangi plie kumi kini ki jingiaseng ngi ju yeng lang baro bat nang ta ngi sa plie to yeng ken haki yeng ki sem jong pi mo piru haki yeng ki sem jong pi yeng haga jaka ba pi don to te nang ta khabrip menta mo piru khabrip to haga kerteng ga jong Blei pa U Blei khon ba U Blei men simba khot ngi play yakane ka children's week hajar po jong ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh to Blei Un kyrkhu ya kane ka tayo jong ki hep ki baret na ka benta ka buram ka jong Blei bat ha ka kerteng ka jong try Jesus Christ amen amen hilaken ban shong ki hep ki baret Given pau ke jing songo ke bakrau ya U Blei bingla yo kani ke jingiaseng ban nget ngila sngo hun haki mensim ki jongi khamtam ka khubor ke bai pastor lawan ra ha kani ke janmien hep khna dua U Blei bapinang yo shu ke jing penshai ke jing sngo thu halor kani ke team jong ke jing rakhi children's week ke jongi ban ngi dua ru ba U Blei un penshai boringi baling ba kani ke tayo hi baro ko wei ngin sngo thu shu kamut ayu U Blei ulong U Nongiada Jongi baka ketien ke jong U Blei kan shong sa apo ki do nuot ki jongi kan dalong ka boringi tu U Blei un kyrkhu ya pi pastor ya kan ka khubor bakum ju nyai pindan kam ya pi na ka por ha ka jing shakri ka jong pi ya ka kerteng ke jong U ngi pen pauru ka jing sngongu but ai ku Blei ya baro ki nong ya shimbenta ha kan ka janmin nadu ka praise and worship team ka belaya lam ki jing rwai da ka jing shirham ka jing pelak por ka jong ki ka jing minot ke jongki ban hikai ke jing ruai tu Blei Un kyrkhu ya phi bat yai pendan kam ya phi ru haki por baro bat kumjuru ye bala puli ke tin ke jong U Blei bala duai bat kumjuru ya ke jing pen bena ke bringila yo na secretary bat kumjuru ya you Mr. Wan Kerpang Donman lambi hinmen I jong I nakabenta ka tu ka special number tu Blei Un kyrkhu ya phi baro kinang ya shimbenta ba pinang yo e kaminsin ka jing shirham ban shakri utrai tu Blei Un kyrkhu lang yang ngiru baro lingba kani ka jingiaseng ha kani ka por ngin poino asya kabenta bangin penwai ya kani ka jingiaseng plie ka jong ya kani ka janmien tingin ya yang lang banya shimbenta ha ka jingrwai lang ha ka bangan khot biang sa sin ya ka praise and worship team bakanya lam ya ki jingrwai but on the ladap katang in sa yo e ka jing kyrkhu penwai bang kerpat sa sin I pastor I jongi I Rev Lyndan Syiem ba in sa pelat ingi da ka jing kyrkhu penwai Kekerteng juga jingrai, kebangi rai mentah, kekerteng waymaker. Kene ke jingrai, kehamut pa, yangi ki hep ki barat walangi miok bawan kiyo ke yeng ke bakentang, bangin rekhe ya kene ke children's week, baka children's Sunday, nak kadal jok ni kunya jingpang Henry, yang bakane ke YouTube channel, ngiyo om pelong ke Jingiaseng. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you.
you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Kini July kemudian bang buat ni kalau pernah kami wan dia han ni berkata macam Khep ki baroh ini bentuk Kmen mau jisu long kena linti long penkia buat ubang ci nok. Even when I don't see you working, even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see you working, even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see you working, even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see you working, even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Waymaker, that is who you are. Promise keeper, that is who you are. My God, that is who you are. You are here, moving in the midst. I worship you. I worship you. Tunginia duai. Ngi aingu imeko try na marga jing don rakat ka jong me lembat ngi hagani ka Jingiaseng Plie jong ka Children's Week arajar arpo. Bat ngi karpan ba min kyrkhu ngi baroh shitayo kom ki Hep ki baret
Chong ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh. To kyrkhu ko try kan rat igi Jingiaseng baroh bari ki program baroh. Namari kini ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ka jong utrai bat unong penem jongi u Jesu Kris. Bat to da airu baga jingai ka jong u Jesu Kris ba utrai ka jingai ba ka jong Blei U ba ukpa lamba ka jingai selok ka bat hiang ka jong man sem ba khot. To ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat ba ki reu ngai ru hakaleng satalak ka perthai menta bat shaduki arta bam jukod ru. Amen.